Kat kum ki khub ordir por bala yo lum jing tip na ka jing hap jong ka ling sun ha amidapan. Lengai ha ka jing po sniu hatra jong uding ukna bakat saus nem ka arta ubala tip kerteng u akash patani. Bar ki jing yo thia ka jong u ka dei hajan ka dukan sya ka bakak mi jong u ka disya senda jong ka BJ Medical College ami khani nakar ha amidapan. Ha ka ni ka klipman ha ka por ka bashi beje lai pukundai second jong ka no pai sngi. Laswan bet ka jing bethai na ka jing hap jong ka ling sun. Ukna la pentikna ban na preng ki lai pulai ngut ki lai yap samadan ha ka ni ka jing jia. Kan baga kami ka jong u ka badisya hangta kala laj im batla ruban kedau na ka jaka ka ba ukhun jong ka thia atra jong uding kala long ka ba kham jangai khindiat na ka dukan ka kami jong akash ka sita kam sem layo jing tip bau akash ula thia atra jong uding ukpa jong ru ba kerteng usuraj ula IT ban tes DNA baru ula buri ya ka kami jong akash ka sita ban ya thu bau akash don shu Wei panaki udah dokter tadi ubadeiru dokter ubah sumari kecing pangkansar ula laj im hakani kecing jia deh haswa hadin baulami no naka kantin jonga BJ Medical College kumta hadin arminit ulami no naka tiga kantin bat kecing hap jonga lingsun kalawan lenshop da kecing petai hakatiga college laong baki bala laj imru kidon hakatiga kecing jia kum urashmin cawan ula phet penstet da kali bat ula laj tendra klumar syaki kenro tang ban laj nya kecing yam ki Kevin Crew cipongun lembat ngut kinong nya jong katika lingsun uwe naki u pilot ubala tip kerteng usumit sabaharwal bat uwe panaki u co-pilot u Cliff Kondar kentup ya karushni song hare kabadan haka duty ka aparna mahading ka mathili patil kabadang beteng ars nem ya kejing tre ke joka u Irfan Sheikh u Dipak Pathang ka Sinita Chakravati ka ngan thoi Sharma na Manipur ka Manisha Thapa ka Shada Dhawan kalam nei thei Singson Kini kilong kibala IT yalade lembat ki passenger ki badan ars pak lai phongun. Kalami ke jing pen kraw bat ai nam kham tam ya ki arngut ki pilot bat arngut ki Kevin Crew ki badan ha ka duty. Kini la ban ong bakila yo ke jing yada yalade kumno ban hika yalade ban yada. Pen ban kini kila jit ya kalenti ka baki passenger ki haban mat. Hadu bakini kila kendu lang ya khlimat ka baki haban ring men sim khadu lembat ki passenger.